Kapor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. पर्यटक तो ब्रश पर हमारे सिंगल बना सिंगल ना खाए बच्चा इन्हीं खाए ला तो इसे ना मारे बे आगे बे काम मारे स्टाइल दो सही नहीं है लेक्चर तंगो नो बिंग अचोन नंग टेप cái khắp tụ bẹt tàu hay sau này ra lệ hay không biết bu xuân sau này ra thì này ra ngay lệ chúng nàng nói mùa cho húng sụt có húng sụt ăn cày kia vào phá lỗ mò hả ngâm cái mùa lò cũng ăn cọp thằng cái Thangpluh militants started building the houses in Mulam village. Ki Lehnoh ki lahirthma ha kashnong mulam ka shnong ka bahab ha ukrul district jong ka jilla Manipur bat lakno ba ki bahirthma ki Lehnoh Thangpluh ka chaga bat ki Lehnoh NSCNIM kani ki jing hirthma ki Lehnoh ka dei ha kapor san chiteng mestep ki nong shnong ki le thu ba ningkong ki le sngo ya ka jing sawa tang suloi ha kapor shibaji min mien hanrei namar ba ka julong bai kum ni man kapor hakum kani kapor Ïakynad kim shim la pale jingmut hanrei andala shai ka beneng ki Lehnoh ki la Thangpluh saya ki Ïing Briew ki nong shnong ki la phet krat na la ki Ïing ki sem jong ki bat ki la don bun ngot ki ba men saw henrei ki bla men saw jor ki don ar ngot kala sapreng ru ka khubor bala don weu bayap ya ka ba ki lat pathai khubor kim pat yo ban pentikna ki nong shnong ki le thu bakani kam de ka sien ka baning kong henrei dang ha ka khat khandai tarik men taw banai ru ki la ong ba ki Lehnoh ki lawan ha ki shnong bat ki la snrek kuli na phang ha ki jakaram bat ki nong rep ki badan haling kha ki la phet krat lun ha ka we pat ka khubor ka Thangpluh Naga long walking committee kalakam ba we Naga village guard u hor shock mi jamang ula sya penyap ha ki Lehnoh Kuki kat bau dang yai pahara ha ka jaka ka badan ha padang shnong sina kethei bat ka shnong sira rakhong kani ka kenhon kala ong ba ki Naga village guard ki juyat pahara harut nong khnang ba kanom dan kanu ka jingsha herthma ne sha thombor ya ki nong shnong henrei kat bau jamang dang yai pahara ulai tengkho penban bat ki Lehnoh Kuki bat ki la siat yap ya u पर्यटक तो ब्रश पर हमारे सिंगल बना सिंगल ना खाए बच्चा इन्हीं खाए ला तो इसे ना मारे बे आगे बे काम मारे स्टाइल दो सही नहीं है लेक्चर तंगो नो बिंग अचोन नंग टेप cái khắp tụ bẹt tàu hay sau này ra lệ hay không biết bu xuân sau này ra thì này ra ngay lệ chúng nàng nói mùa cho húng sụt có húng sụt ăn cày kia vào phá lỗ mò hả ngâm cái mùa lò cũng ăn cọp không có rồi Thằng Rom đây. thằng cái in lấy vào ngoài Ini tim tim dua, kau mana dia?
Nó thì lấy thêm tiêu không hả hả? Thangpluh militants started burning the houses in Mulam village. Hey, up, ruko. Shwa ba fin shet da ka jo shi ka jo ko umpiang balapin don kam. Up shwa, na markane ka kta ya ka kot ka kya jong fi, pat ka mariang rukum jo. Da ka ba shet da ka ne ka umpiang, kan tau bonjat ki jingpang. Henry, pim day pat bante shanala, ne bantang pendo no. Henry, minta ka ruko, ne ka repurpose use cooking oil scheme kala ban pen kala ya kani ko umpiang siya ka biodiesel tinamar kata limba ka ruko ka kot ka kya par kamaryang ru kan umktasyo. We have ensured that no construction will be allowed, and hence even though environmentally the laws are allowing it, the tourism department has taken a firm stand and put it in the agreement that no construction will be allowed in that particular island. La khot e ka shnong no ngi kwa yo sngo bhan ka shnong de la khot ka la yat tikila pen sngo hina shnong e ki mat jong ki if they keep apprehensions jong ki don hi kan we bet ya ki ka stand jong ka tourism department manginam don ka construction te kumalong menta kani ka project kum kilai perkhat kum kilai plan kade ki ka ban penmi ya ki kam ki jam jong ki Briew jong hi ki bon bha ki jing bha ki bala banwan kane kawai ka project bi ki don menta hang ne pb ru ka yat bet ka tulun bet ka kam ki bon ki local pila ban pet yang to kan ungut ki ba yo kam to bon ki local hi. Government has made it clear in the agreement that no structure is going to be allowed in the island. Kanu ka commercial unit ka bawan hang ni ha ka jalla kadon kata kendon ka ba 90% of non-managerial posts kan let shaki locals, 50% managerial posts ru kan let shaki local. Other than that, ka shulang tang kata let us work together and let us promote our state for good things to come in the future for our youths and all other categories. Namarba ka ka ba phi amnot ngiru hangni shuaban take up yung project day ban su thu bakla habang warra yaki investment habang warra yaki bakum kini ki project net yang nga opi ka bakaduk ki jimtoy kan long yangi ki kon samna. So I hope with this small clarification that the concerns of the citizens will be addressed. Thank you very much.